kylla phet wir ki paidbah ngeit lyngnget kiba shong ba sah ha katei ka shnong. Ka jingkylla phet wir jong ki paidbah ka wan hadien ba une uwei u lum volcano uba active bha uba don hapoh ka ri Indonesia sa shisien u la bthei biang mynnin ka sngi U Blei kaba dang shu dep. Ka kyrteng jong une u lum volcano la tip kum uta u Mount Merapi. Une u lum volcano u don ha katei ka dewlynnong ïa kaba la tip kyrteng kum kata ka Java. Ki paidbah da ki hajar ngut mynta ki la phet shnong noh na katei ka jaka. Ka wan hadien ba ka umding, ki dpei, u maw barit baria kiba la siat na utei u lum ki la sdang ban wan noh wan poi sha kitei ki shnong ki thaw. Kumta ki paidbah ki hap ban phet shnong noh ban lait na kano kano ka jingjia kaba sniew. Ka jingbthei jong une u lum volcano ka la long kaba itriem shisha shisha. Naba ka ding kaba la tuid na utei u lum ka la poi shaduh ki shnong ki thaw haduh ka jingjngai kaba haduh 2 kilometers. Bad ka ding u dpei ka tdem ter ter kaba la kiew pat shapoh sahit bneng la poi haduh kumba 1 kilometer. Ki bor ba dei pynïaid jong ka ri Indonesia mynta da ki hajar ngut ki paidbah ki la pynkynriah jaka noh. Bad ki bor ba dei pynïaid ruh ki la ong ba ki paidbah ki hap ban shong ha ka jingjngai kaba haduh 10 kilometer ka jingjngai na utei u lum. Dang mynta ha u bnai December u snem 2023, 23 ngut ki mynsiem briew ki la khlad ha shen. Kita ki 23 ngut ki mut ban leit kiew sha jrong jong utei u lum. Hynrei phewse ka ding kaba la mih napoh utei u lum ka la tuid kynsan kynsan shapoh. Bad kita ki 23 ngut ym lah ba phet krad, ka ding ka la nguid ka la bam duh ïa ki. Shuh shuh ka jingbthei jong une u lum volcano Merapi u la jur duh eh mynta u snem 2010, ha kaba haduh 327 ngut ki mynsiem briew ki la khlad ha shen hadien ba ka ding kaba tuid na utei u lum ka la bam duh ïa ki briew.